Bediang sengau bahai pi syaka Floda Miles channel. Lada fi sengau tenat ia ke video sengau bahai ban like, share and subscribe. Kublai shibun. Menin kesengi ke khalar tarik ubenai leber hak senong rangat u Presiden Jangko Voice of the People Party Cleariat Circle u ong ba ya ka VPP la thau bat la seng ya ka da ka ba ya pher na ki wei pat ki party bat ki wei ki party ki ong ba ka sang himasima ka dei ka ba chaklia bat ha ka VPP bat ka dei ka kam ka ba kentang bat ka bala ru ban yalam yangi syakata ka lenti ka ba pernai Điều yong hak sibnai kiskau tenat dan pensitong kai yang upat ba kita kem kita pensitong kita set hendaknya kita apa kita don hak bor kimno banle kumta ki aila da ki patli ki don parang simit ki le chalan Điều yong site factory hato shano kita ki bape ya kata ka ain ke kanun hendai ka ne ka ain ke kanun ka ba ka ne ka sarkar ka kani ka ain ke kanun kani ka sarkar ka pedrekam tang yang i ubaduk tang yang i ubadon kata ka jingduna tang i kita kirit kiria Tegumta ang ikum ka Voice of the People Party. Hagapor bangali canvas election MLA. Hagatugapor. Ngaong balada pikum kipadba. Pi ailad ang ikum ka Voice of the People Party. Yagabangin job na ganigatan. Ngakular. Yapi. Yagabangin yakran tenge. Ban pensingap chaka sarkar. Hagajingi deba kaniga jinge gajongi. Balada kam sarkar kam singap. Ni kum ka Voice of the People Party ngin mi madan ngin yalam ya piu pai ba hendai ka por ka balingkot yole se ka jingbom patchai ka jing pat seo tho ka jongpi ya ka party ka jongi phimpat aila ngai scam bana ne shakmat ba phinda yo ya ka ne ka jing patchai hadin ba phila yo ya ka ne ka hadin ba phila seo tho ya ka nongrim jong ka party phinaila ya ka party ka jongi Hagabangin job yaga election MP, hagabangin job yaga election MDC, hagabangin job yaga election MLA, hangta pinsai, bangin pen I daga kam, naga betaban ai yaga jinga loit, kajong piu pai ba, yaga ba pilabat yaga hok kanong gati yaga kendau ga siap, bantre bangta, bandap banbiang, hagane gadong gatai gajingi, bon sen kini kinong alam kijongi, hagini kidong gitai gijongi, kikular. Hendai habadon ke jinge ki penmi yo pat ba syakmat bat pan maki pat kiri syadin hendai ngi ka Voice of the People Party nga ong ipi ki pat ba la dia biala dingi om dai ma pi ki pat ba ban ya syakmat ngi kum ki no elam ngin ja syakmat ban pi pat ba pin bot adin kata ka dai kan nuksa ka bangila da pani hagi jingi ki ba pher ki jongi lembai ba ada lembai doktor ki ngim semlong kita ki khawe lena kita ki batingai Ni yalam mangi, ni mi syakmat, ni kran ya ka hobbat ka jing shisha. Ngim teng, ngim pensyur yo pai ba bagun let mau hakman. Ndai ngi kido yalam, ngin mi syakmat, bat ngin yalam ya pi. Kumbanga o ka to por, lana ka sarkar kam skap. Sa from ri wajar wat ngin mi nang ne pois da des. Ngin le song sa tai sport ke triat. Tar hado ba ka sarkar kan skap bat ko ko. Ya ga yangi kum ki pai ba ya ka ban ai ya ka ta ka jingdawa ka jongi. Hendai nang ni syakmat, ngin ya trelang, ban nga khot nga weri pi. Bangin day show ban arto tin ya ka party. Bakarang day kita ka party ka bada tumai o ka ba mi tang ban tan bait lene ba ban tan thame ya ka production. Ni kram song thai. PI ya president ba jongi ya gini gido alam ki jongi. Na de hadin ka jing job election ki jongi ro. Ki kram song thai. Ki le ki punchai ki hikai u pai ba. Habaros kata ngi syak no bangilo ki ba be ki ba dom ki ba pat sio tho ya kata ka san hima. Na ai ngo yu play. Bawa penbi ya ka Voice of the People Party. Ban let ban pensai ban hikai ban pensiau tho. Mentangi yo I bakadon kata ka jingki ba ki pai ba ki sedang pai kemat ka VPP. Kila sedang ban siau tho. Haga jinge dai bakade ka kam san hima. Bakam long show kata ka kam bangin yele kum kata masa. Lande kam long show kata ka kam bangin yele kai. Ele bagi dai ban simkhia. Namar lembaga sensyar ka kadar ngila bantay bansna ya kari bat kajat benriu ke jongi tegum dapat ba kum ki than kum kane ka than nyau shrong hapo kane ka shrong rangat baroj kata ngisa kno ba ngilong kita ki bid ba suai de kubon ba ai da ka sediar ngila be ngila ngop nang ni sekmat ai kata ka challenge ya kiwai pat kibasat wan penbet om nang ngin dai show nang ni sekmat ngin nglayo ya ka jing pensyai na ka Voice of the People Party ngin pai ngin kala ka bumut
ngin jit ikalanti ke babek kerang baga senchar ke kadar kan long ke babek bat mengi kum ki pai ba ngin im sok im sign ngin im chain ngin im sok hagari ke bai ke jongi menta hagi sno ki tha bala don ke jingteng ke jingsir bakala ban ke duk ke kerdo ki kon samla ki langot hagi jing sne ki baharukom kaladon ke torok ke them kaladon ke jingbom chong suk chong skan hendak kum kini ki ek baro mano ba penni ya kane dele bag ta ki nong sunchar ki nong elam ki jongi ki bom don ya kata ka jingi kle pan pen imbat pen bhapat ya ngi kum ki pat ba lele bat pen keladur ya kata ka jinglong jingman kabangi labat baro shikata te kum ta tangkum ke jinglam khamat hagani ka por da kaliang ke jonga ka benta ka barang sa bat ka bakongsan in sim kini rangba hadin juga ban ai hap deng jong pi te kum ta nga kerpat ye pi kum ki pat ba jong kani ka clear constituency bat kumjo kani ka musliang rangat constituency hagani ka election MC ba pin pai kmat ba pin ai kani ka jingkershan ka ba pura hagani ka election MP ngin job don burom ngin penjob don burom ye doktor iki hagani ka kenti bat ngin yo lat lengba kani ka jing ai lat ka jong pi bengin job hagani ka election MP bat kan longro kalenti yangi ya ka bangin job sakiwai pat kini ki election ki badang ap akmat jongi ti kum tanga khot ngaweri pi kat ki bayo sgeu lene ki bom yo lemba jo pi bapin ai ke kubor cha sakito ki bom yo sgeu ku baong iskatri kani ka jing penpur ya kani kal air lene ya kani ka kubor jong ka VVP kan long kan bam du kum ba bam kading ya kini ki kam ki bachklia ki kam ki bom ya dei lene kita ki jing penbe ki baharukum kindo kindam no kan wan kata ka jingla ha kani ka dong ka thai ki jongi te kum ta kum ki paiba kat ki baya don hagari ka por wat namar tatin shu roi bat kershan ha kani ka kenti ya kani ka parti ke jongi kenang bangin yo ban bat yo tau lakam sanchar pin yo i ka bangin siu kliang ya ka jing ya ka jing shania kabapila ai yangi kum ka parti te hagane kapor ngai kublei ya kador barsinong kabala ai yangi kani ka lat ya kaban pelong ya kani ka jingalang hangni habadan galas gamu shikade ya ka jing alat ka jongpi bat kumjoro ya kini ki sound system kabapila penbek nagaleng ka snong te kumta nagaleng joka parti ngindode ya kaban ai kublei di pensyai patba te hakaban ngkong ngaban paul ya kani ka jing skamu ka bakhrayo blai ya ka jing don rekat ya ka jing elam ka jongu hagabang ilala ya kaban yo ya kani ka mariang ka ba itnat bari don hagani ka jaka bapin yo sgau ya kani ka jing pensyai patba ka ba nagaleng jong ka parti kalabu ya ka thong ha kaban ya na kawai ka jaka shakawai ka jaka na kawai ka than shakawai ka than hagaban ai ya ka jing pensyai lene kata ka jing batai haga ya ka nongrim jong ka parti te haga ne ka por nga sim ya ka lat ban ai tangkum kini ki kenten mai phang hapdeng jong pi kum ki ba jong kani ka snorangan ka badon hapo kani ka constituency ba i jongi ka cleariat constituency i secretary balong chairman ila lamkmat ila panito khindiat haga jingedei batnga kumuwei na u nongtrei lale uta ubaya shim ya kata ka jingki kle ya kaban penklan lale ya kaban ai ya kata ka jingkershan ya kani ka voice of the people party ha kini kipor kibaladem bangayoi hagani ka jinga lenti ka jonga hagani ka election ka baladem lani hagini kipor kibaladem ngai don kam bangin dangwan shu namar hagani ka last election ro ngayo ya kalat banwan ban ya kendo ban phikum ki paiba ban ai ya ka jing pensai ya ka nongrim jong ka party hangte hapo community hall jong phi nado ka to ka por ngayoi ya ka ta ka jing trang ya ka ta ka jing kwa ka jong phi kum ki nong song song jong ka ni ka than ba phin yo i ya ka ta ka jing kala henrei ka jing lang kot jong ka por ka jing ni dang ha ki khendet snem ka ni ka party ngila badong ka party ka badang thmai ka badang lunge kabangi dang long tangkum ki khlung henrei ka jingalam ka joblai
Ilalah ya kaban ya kawai kapor syakawai kapor. What happening kini ki artli kisnem. Ilalah ya kaban ya kileng ki jaka. Ban ya thu ya kanong rim jong ka party. Ban ya thu ya kani ka party ke jongi ya ki jing terang ya kita ki jing anot ki jong ka ya kaban ai supi ku mupai ba. Dia hagani ka por kabala der syadin. Ki babun kimpat siu thu. Ya kani ka Voice of the People Party Henry kajingya kajingyolat kajongi ya kaba nginpadi daki kam hakini ki khandes nem ya kaban ban penpai ya kajimut perkhat kajong phi kum ki padba sha kani ka party kajongi tigum tang yoi bamam tai ka chubangi le ka chubangi phai ka chabai ni kendu kadon kata kajing penki kadang kata kajing kring, kadang kata kajing penpai, ya kajing mut ciperkat kajong piu ba ban pai syakane ke Voice of the People Party kaba yeng bat kaba keren ya kata ka hok bat kajing shisha. Tahakane ke por ngesio tu omtang kini kinong song snong kijong pi kibaya don lang ni nai kidon pat na kiwai pat kisnong jong kini ke than nyau snong kajong pi nado irang ba snong jong kemonong tru ki nongelam Senang lang tayo dalong butoy, namusdiang, namulang, namol mano, pilayoi, ngalayoi, kador kumat kajong pi, papiya don, hagani ka jialang, ngangit, bagani ka jingwan kajong pi, kalong ka jingkwa, bat ka jing trang kajong pi, banyoi, lani banyo asgaw, ya kata ka jing pensay, kabaga don, ban pensay, nagaliang jong kapati, namar menta, ngilaim ha, gani ka kajuk start ka mamenta, ngiliyoi, ya kani kajing pensai padba jong ke Voice of the People Party ha kikti ki jongi lemba ki YouTube channel lemba kini ki social media Henry pimpat hun Henry bidang kuat ya kabanyoi ya kabangin wanda daladihi lani bangin wan da kata ka met ke jongi bangin yo bangin kendo bat pi kum ki padba ha kani ke snong oi kajing litho kajong iskatri snong Kasunong rangan hagipor kiba manswa bar hagini gisgi kiba mantaro kalong kawai na kasunong kabahe hagani kadong kathan hindi habangi pai syaki wai pat kita ki jingkiu lado ka puli ka puthi ka roy ka par ka yo ka kot giralong kiba duna hado kata-kata ti kani kajing hiar kajongi hagi benta kiba bon haperdeng kini kajing persang jong kino elam senong banwat yakilat kelenti hagaban penkiu banwadra ya kata roy kapar ha ke senong katau ke jongi ndai ke ba kongsan bat ke ba don kame bat ke ba haga jiyoi ke jonga kalong ba ngin kentiu ya kata ke rukom perkhat perdan ngin kentiu ya kata ke jiyoi ke jongi bangi don kam ban phaidin na kiai kibangi jumlen ha gini ki por ki baladep syadin kajinglong jingman to kani ka dong ka thaing ki jongi kalami kani ka jingkran beng ka jingkran kho kalami ka jingkno ha ki babon ki banta namar bangim pat sgo tho ka ei kata ka sanshar ka khadar ne kata ka san himasima namar baroshi kata ki wei ki political party haba ki wan ha ki strong ki thau ki jongpi ki da ye tho bat kidaya lam bakra ya ka jingmut ci perkhat ka jongpi ba kani ka sanjima sima kadai ka kam ka baca klia kadai ka kam ka baca bo Henry kumba ngisat ong hamman lagi jingyalang ki jongi habangi pentip sikipat ba ikinong rim jog party ngiyong ba kani ka Voice of the People Party la thau ba la seng ya ka hakin nong rim ki ba pher na ki way pat ki party kiwai ki parti ki ong ba kani ka kam sanjima sima kadai ka kam ka baca klia henai hangi pat ka Voice of the People Party ngisim ba kani ka kam sanjima sima kadai ka kam ka bakhut kadai ka kam ka bakentang ka bala ban yalam ngi syakata galenti ka ba pranai syakata galawai ka ba pranai henai ka jingkwa jong ki babon balang ban set lendum lane ban ye ban bapinne ban kin e ya pi hajo siajo
kin kwa ban wanra ya kata ka jingshai ha ka jimut chi perkhat ka jongpi ti kum ta kum ka voice of the people party ngin yo ya kani ka jing penshai na I doktor iki na I ba adan milar basayo moy ngaong yipi kum ki padba ba ki ai ki jinglong ki bangai jumlen ban im hagini ki por ki bade khamtam ha ka por election ngin pendo pendam ya kitu ki jing sha yalam bakra ki jongi khamtam ha ka ba don ka jing ye di the ka ba shirke ha ba don ka jing ye di the ka don ka ta ka jing her ka ba shirke kum malo menta ha bangi phai ka chi bangi phai ngim yo I ya kata ka jing shai lane ya kata ka jing kermen namar balai bagi la bakla na do basdang ha kani ka jing chit economic mat tikum ta kani ka voice of the people party ka shim ya kani ka lat ka kabu ban penshai ban pensgau tho ya bi kenang bangin la ya ka ban lai na kani ka jing sha te ka jing sha khom ka jongi kham tam ha ka jing dei bat ka yo ka kon ko ki perlok bayi hang ne hasno rangat baro ha kani ka dong ka thai ki jongi ngiyo I ba ngila ban dap ban biang ban yo kata ka yo ka kot ka ba biang ka ba pura da ka bang yo ya kata ka jing trei ka jing ta ka balai lut Henry habangi pai sakani ka dong ka thai ki jongi na do ba khang yo do yong na do arajar khasau ngi kum ki padba ngila mat ki jing ki ba pher ha ka jing im shimet ha ka long ying long sem ha ka shlong ka thau ha ka balang ha ka senrai ha ki wei pat ki banta ki bangi ju yo lat ha ka ban pendroi ha ki bobon ki banta lengba ka jing kiu jong ka yo ka kon Henry ka lalong da khongpong ki babon ki le ki sen partai ha ka por election ki wan ban ki da kular ya ka ban ai lai lot ya ka ne ka trai ka kta ka jongi kum bajulong Henry em ki shu pen be bat ki shu yalam bakla tang ha ka por election ki kular na ka wei ka por kin pelai jau tau de yong hadin riubnai kin pelai jau tau de yong hadin sisdem kin pelai jau tau de yong tang ki jing